kadba ka World Cup kalanang jan ban sedang aleng ini pej ya kawai pakawai kari kabadon hakawai pakawai ka grup jong kane ka FIFA World Cup menta usnem hakane ka video ngina pej ya kiri kibadon ha ka grup B haka grup B kidon kari kum ka Switzerland, Kanada, Qatar, bar Bosnia. Baladangi pej haka FIFA ranking ka Switzerland kawan haka kedan ka banikong haka ne ka grup. Dakaba haka FIFA ranking ka Switzerland ka poi haka kedan bakat kendai. Kadba ka Kanada pat kadon haka kedan ka balai peu. Ka Qatar pat kadon haka kedan ka pesan. Henry ka Bosnia pat kadon haka kedan ka banreu pesan. Henry kung bangi YouTube haka football lane haka World Cup kitim kim shim la job leng baka jingklan jongki haka FIFA ranking bat kumta ngila bat ong ba haka ne ka group stage ru ngimla ban batai mana ban qualify syaka raw lai puar Henry aleng ina page yak kana lengkot shipang kine kiri kawai hadien kawai bat elementa nginya page wa yakari Switzerland kalong kata ka favorite panpoi haklik kami jakin point haka ne ka group Perka Switzerland haka jingi lakai yakni rung haka ne ka FIFA World Cup kolong kum kawai kari kaba bah ban penlim per kolong ru kum kawai kari kaba klan bah hadu kata tak kaba bun kirangi lakai jong ka Switzerland kidai kirangi lakai kibai lakai haka Europe top 5 league Bad ukuch jong ka Switzerland ru ulong uta ukuch ubalalam kemat ya ka Switzerland nadu la slemba nadu kipor kiba menshwa Bad ka Switzerland kam syem la change ya manager jong ka bad kumta ngila ban ong ba ka style lane kata ko ruko melakai jong ka Switzerland kalong ka ba nadu kipor kiba menshwa Para dangi page ya kini kiri ki bedon hakane ka grup ngila ban ong ba ka Switzerland kalong kata ka favorite 1 point hakli kami ya king point Henry banyakni haka kedan baar hakane ka grup kolong ka bashar kai bha namar ka Qatar kadon ya coach ubala dep coach ya ka klub Real Madrid perkum juru ya ka Spain national team Henry nadu bo shimti ya ka kam kumu head coach jongga Qatar syam layaj kat kum ka plan jong u paladangi ya ken ya ka yau ya dia tit jong ki player ka Qatar kalong kum kata kari ka badon ni player ki batat dor tam hakane ka grup Henry ka Qatar hakisnam ki bamen shwa klapen kendit ya kiwe kiri haka FIFA World Cup te kumta menta usnem ru ngilaban ong baka Qatar kan sapen kendit biang ya kiwe kiri ha kane ka grup Bad elementa nginya page no ya kari Kanada kabalong kum kawe ka favorite panpoi haka kedan baar hakane ka grup Dakaba ka Kanada kalong kum kata ka host nation ngila aban ong ba ka Kanada kadon kata ka advantage namar ka ilakai haka yeng jongka te kumta ngil aban ong ba ka Canada kadon ba ka chance namar ka jingdon jongka yakinong Krishan kibadai hapo ka yeng jongka Henry ka Canada ru kolong kum ka wei ka tim ka baklan ba ka ne ka group dakaba hakine ki kendai teli ki jingil akai parlok jongka kalala aban yo adu nyau teli ki clean sheet Pat ka Canada ka don ru yo orang lekai uba pau baha uta u Davis orang lekai uba pau baha naka club Bayern Munich Henry nadu bu one point ka jingman sau jung u kata ka ACL injury u Davis syam la shu bani lekai baha naka Bayern Munich nomor ujumat biang sakiwe ki jingman sau na ka doksa Pat ka Canada ya wei orang tap gol jongka uta u David Henry u David ru syam la bani lekai baha hakine ki jingi lekai ki bradap takaba ma uru ula ban tap tang pragol habaro shi samoy padai na kijing man sau jong u par kumta ngila ban ong ba ka Canada ka don hapteng ka jingma namar ki star player jongka kim shimla don hakamet ka bakoj bakhya lana kim shimla long kita ki fully fit Pat elementa ngina pedno saya kari Bosnia and Herzegovina Markane kalong kata kari ke petlot bortam ha kane ka group takaba kim shimla don ya ki player ki barem dor par kim shimla don ya uno star player na kane kari jongki Henry ha ka jingi kai qualifier kane ka tim kalong kum kata ka leader ka ba penyo shibun ki fall bat ki yellow card namar ka rukom ya kai kane ka tim kalong agresif ha kum tangi laban ong ba kane ka tim kan sapen kendit ya kine ki tim ki baklan ha kane ka group Parkane ka tim kalong ru kata ka tim kabala penlim ki Italy haka jingil kai yakne irung hakane ka FIFA World Cup te paralok kat kum ka jingpe jingpi hato ka Switzerland kadain em kata ka tim kawan bat haka kedan ka banikong lane hato kine ki wei ki tim kila ban pen kendit ya ka Switzerland te
Te paralog sa drop ke prediction jong pi hapo ke comment section mano ban qualify na playing kine kitim. Pat ka prediction jong akalong ba ka Switzerland kan bat ka kedan baningkong pat ka kedan baar on yakni ka Canada bat kari Bosnia. Pat ka Qatar kan salong kata kasa prize team. Te paralog menta ka sengitan kine ki video ki bakendiat sepang kine kiri ha ka grup B. Te paralog lada pisngo tenar banskap ya kum kini ki judge video war klet ban subscribe kan ka channel ba phila ban yo ya ki video ki bangan sepen mi bar kum juru kum kadak ban support bar ban ajing kerjane kan ka channel kublai shibon.